Kasang new tribute councils HYC so yang circle mentaka sengi kala ujol cha of chief engineer ka public health engineering PHE horo kajing bumbiang ka haka sinong wa nong se na ka project ba pentrai da ka PHE electrical division mau plang but kawai pat kamat kalong ba pentrai no ya ka top main severe haka sinong light nong se but sakawai pat kadai kereta so yang water supply scheme kablamut bantan na wa thup thup ups dan guys YC so yang circle ba poning star syabang Long bagaseng awan man ujo cha of chief engineer ho kajing trai yak project JGM hawa nongse bat khamtam kajing bumdon ka wala ki pai katangki ladep masna na dong sedong kawai pat kajing pendon kam da upai batang ausan sya sinong pendeng mau plang ha ka bagaseng gradawa badi pendon kam da ke bakham he duna ya sopau kawai pat kamat bagaseng gra ujo kalong hajing halo kajing bomla masna ya katangki halait nong kse nama bala keno bau kri nong sunsia sya ban sinai tangki nama ba pentrei ya ketai project udon ke jingya dai bat bat kaseng kala kentu ya uchim engineer ban pentrei kam no ka andam kenang ban pelat ya jing pat ba ban tan sya klewing ha ka ju ka po kaseng ka persngeu halo ka krita so yong water supply scheme ke blamut ban sina bat ban den ya ka na cloud thup thup bedai cloud jong kesnong hanrei la keno ba londo rai umut ban penkela sya khandau kur bat ban ya tho ya sekolah ban yo jim bentoi tang ka wei kur hanrei na keng keseng gradawa badai ban ya tho ya sekolah nak benta upai ba tang ka wei kur bat kanu project kadai ban ajing bentoi ki pai ba khamtam ba katai ka cloud kadai ka baju penun kam ki pai ba ban tho deng haba ki don kam Council yang circle mentaski wan ban kendu ya chief engineer joka PHE hawe dei bat ka jinge joki dong song sinong pai ba nong song sinong po thain dong se kawai ne kimat ke bangikan menta kadai halor ka jing traitorti ya ka project JJM po wan nong se ha ka ba nak yang joka seng mencuang ila bu jing tho sem hajar po sao ila ya bu jing tho hai chief engineer hawe dei ba ka jing bom traiti kenai ya ka project kajing te digi pat gi baret bat kham tam le ke bang sukya kalong ba ka project apa wanang se ladap chna ladap te iki pipe ladap penbiang iki pipe dari hadu mentar kam don balai kam don kada kalong ba na kalyang ka pici hadu mentar kam pala ban sna ya kadam te ka top ka bo sudan hadu mentar ru sna al hajar arpo lai ma la trai atau project hadu mentar ka top kam sna kada ka wara kajing ka bakrau hadu ta kham tam gi nong song snong po ka warang se na ta kadau gile karpat yi CE ban wat kilak tenti ban periok dah skim dan projek ban tei ka dam po sinang wang se berkawai pat ka benta kum bangi lek ban jurip teng po kadong pendeng maplang jong sinang wang se saya kini ka dong pendeng maplang kidon kum lagi khilang yi ki school bat ki login kidon kum bakat nyau teli dan dei upai pa peniat sakadai upai lain peniat sakadai di absan te hadu benta aru kinong sidong hang tai po pendeng maplang kidang janjar ya na ta kadang kerpat ya office wal angi lei teng mensua bat ka engineer dei omna ban lei ya kam kim sim masim kiai yang tak tahu ngiwan berkendu sim engineer banyakan lau ta menta ban wat kilak tenti ban bujli tu ki pai lok nok no ban bu upai ku ba arab saupo plus te tak dei wei ka bangikan wei pat ka benta ka bangikan ka dei halor ka jing bomla ban snai atau po senang light nong se kene ka senang light nong se du kalamat ya jing hi menta la kumba sis nam tam ye kada kolong ba ukli nong sensar jong atau ka jong karat nong se semasa ban snai atau baru ki project kilayat naduk ka dam naduk ki pipeline baru kan layat lut ni tang yang amin reservoir omla ban le nama balai utrai ubre ubran jingedai bat tau ubri bakhan ni ka project tena ta tahu kan project ka sateng bat ngiladai banyakan ru bersua bat extreme engineer bat ngilawan bat kedu ru ni po PCE bat kai ka bangikan kalong ba kat ba biar ka bandu nong pa ba nak liang PCE ka ailat ban connect bet nang po dam saki pipe supply pipeline dan dari kene kajing ka wara kajing ka bakran ma blai ban pom direct ya kadam na dia nadam saki pipe supply kan wara kajing ka bakraba bun na kilogi kimyo yang babiang nak ta daw ngi kat pat ya ka CE ban sim khia ban la kom do ban pen kloi no ban trai ya kadam ya min reservoir po song se ta ka benta ka bangikan benta ba koi pak ka benta ka bangikan likely kimat ka bangikan kadai halo ka project jongka Grita Soyong water supply scheme kadai ka Grita Soyong water supply scheme lamut ban sna naka cloud tup lene ka wa tup kadai ka cloud tup kadai ka community reserve forest lene ka cloud balabu kerpang nak senong ka thau hapo krat nak se lamang kerpang ya kadai ka jaka lene ka cloud nak benta ban yo ban snayeng
banyo dia man sayang handai nak liang ka PHE kalau mut baniai ka de project klam ka jing menjur jong pai ba kawai ka bang sokia kalong ba kane ka cloud ka ba lade ka ka ba nak liang PHE ka mut bandan kane cloud pai ba kane ka ba sokia kalong ba nak liang ulang dorat mut berkelai kane cloud kur banyak tho agreement badai banyo jing mentoi tang kawai ka kur teh lo kadai bentaru nang liang jonging la pesgau CCI balak nom ka agreement habaya tho habaya sanya agreement kadai bet long nam mentau pai ba hi baro kam dai jong no kur mar balai mar ba kadai ka benta jong pai ba kawai ka bangi sokhia ka long ba halor jing penjot jong klau bila da kam don ka jing stu jing mot la dai lam don ka jing mentoi jong pai ba ki pai ba apo sinong nong kendong kabusin habagi snayeng ki pen kam ye ki de telada ka kham tam le hajuk menta kuat ka ding du kalong baram telada umla ban 8 julon no te khlau la de don ka jing te la kam la hadin kala 8 julon te khlau ka ka jing jar pa ba na ta daw ngi pen ngau HSI halo ka bentaru ba kano ka project ka baniat dei banyo ka jing menjol ne ka jing sai ka jing thu pa ba bat kham tam le agreement ka bagi banjur kalong ba dei ban sim ya kano ka kur la de dei ban long Februari kano ka kur ka agreement kum ba ka de khlau lande kumpa ka de jaka na mata ba khoj ka agreement ka de long favor ya kita ka jing mentoi kan ya rengkar kita ini gimat ke bangikan menta habai dei ba ka jing kedu jongi yau chief engineer jong PHE project udah ulang dorat ngimtip ya ka daw na ka daw ukwa ban sna ka jaka ka bamon la jong andai kata ka jaka ka ba usna umut ban sna ulang dorat kalong ba kaya senda mas senda ba kalum ba ka jaka thang breu tengi pai ba nong song song jong rat nong jong galak nong se ngimpa ban sna mas senda ba thang breu at least kan kam jangai kan biar teh lo ta ka bentau long penwit ini ka project berkhang ya tabat senai ataupun tega ai ka bang isuban ban khia ngene ka long ba i project apa ka thain nong se i bro wei na du ka wa nong se kum nuksa kum ka PHE ka water resource baru kini lada nak liang ka office ka pesngap ya ki wei ki ar ki ba perkap tang ta bentoi lajong ka ra ka jing ka bakra nuksa kum balong ka ne ka project jang water resource ka project jang water resource apa ka sedang wa nong se kalong kendai po plus field project kemut ba kadon ka project kata project bersabum sejarap handai ba ki pai ba nong chong jong wa nong sai hi kim yo balai namar ba kata project la susna na kamata kamdon ka jing ya slok lan de kamdon ka jing consult ba ki pai ba nong song na ta da ka field ka project apa wa nong sai ru kem ba kalong menta lasna la ki pipeline lasna ya ka top handai ka telong kamdon te menta la susna ka ayo to project tela lada kamdon ka jing ya su jing mut lada kamdon ka jing pen bai pai no sedang la su ngap no ya wal le ngap no ya bi tang na mata ba yo trei lada ba trei da kita ki an ki bi mut ha ba khaduk kon ki men du nong pai ba nak ta daw na liang seng yim kwa ba kan poi uta uput i kwa ba kan do project ka ba wara na mata ba pai ba udai ban yo ka jing toi kata kan long ka kubor ka ba sai ka bangikan ba di chim dia ular yangi ban pe bini alo kan de kam tam le ka project apa wa nong sai berkumju halat nong se ka ba isi hapor ba long additional si lawan bujurip hi lade nak ta daw la kular ini ban chim khai ne banta